menu ita ikong wari. Berhood hang ni ngan batay kambanya sepang jonga. Tingalong ita ilong kmi iba kerteng iwari miki lingwa iba sa hapo shalong but tang mga day ilong kmi jong arngut ki kelung senrang henry ru ngalong ita iba ngutanat mahaban ruai tang banga ruai ru henry ki ka banga ngutanat aban nya thu pi kalong ba ngade iway na kita ki bri bala job na kajingpang cancer par kajingya lenti ka jonga ha ka ni kajingim kalong ban peni pi baro kumno nga job na kani ka jingpang tang kataru henry nga peniru ba hadien kani ka jingpang kadai ka jingim ka ba ya limba ka jingmayan jong ublay but ha kani ka channel ngan benta sa pi baro kumno kani ka jingya lenti ka jonga kalong man la ka por man la ka sngi but nang ta kumno ublay ubha hadu kata ha kani ka jingim ka jonga ta tang kata na kani ka channel ka jonga ru pinyo ya ki khana ki babun jat baro namar ba ngasngotan nan ba banya thu khana ya baro tang ki bawan saying henry kinu ki bayo ya kalat pansngam ya ka khana ka jonga te lemba ka ni ka jingya thu jonga spang jong nga ko banya thu ep balay pade bangas dang ya ka YouTube channel lani balay ngas dang banle ya ki videos ki jonga hadu dayar ka reta mo ti hapor banga nang red banga skutanat bahaban pet ya ki dor ngastuna haban pet ki videos ngasikwa kadong ta jing trang ha ka banga kwa ban sna ya ki videos tingo ha we ka sngi la dang don pisang ang zaktit ya ka we ka camera panang tangan yo ban ring ki spang ka pertai hede ngan le akum no nga tangala pas ya ka bi ka jonga ngayon no ko ka kam hapo bang tingarong aklat no ya kata ka jingit ke jonga ya kata ka media ke ti hadin mangala do na pa bangro ngamdos ngutna thani ya ta kam panga syem ya ka rai bangan sedang no bangan letcha ka media full time ti ngale akum no nga sedang join ya ka Red FM ngalong kum iway na ki RJs jong ka Red FM hood hatu ko pa finum yu ki dorjongi na marbele yung padan Instagram dang Facebook tingiri ken hadien jong ki microphones ki jongi ti way na kinong sedang jong ka Red FM hapo shalong ti tingali ako no nga dalas dang ya ka banong RJ dan nga stunat pa di ban yenga po stage ban keren but lang ka sedang ban keren po stage ru kalong limba ka jing shitom mo ka jing shitom ba ka jing shania ba ka jing yarap jong bun ki brio ti hako bigas ngi dangal ade ka por pade banganya tho tingala stang banyo si kun ti kala don ko bigas ngi pade ha ka ba ngalap bang don ya kata ka jingpang cancer ti hadien bangala don ha po Bombay namar nga lecture sa Bombay banyo ya kata ka jing sumar ka ba paka bat ka ba biang tam dangal don ha po Bombay pade ke ka pala jia yang hangta ka pin kakta ya ta kaminsim janga hadu kata bar nga duway ru shublay balada nga poy shalong ngans dang banchna ya kata ka video jong kanang bangan peni kanu kata ka jingba jong ublay ya ki brio ki ba uin ti hoot ha ka channel fin sala bon jat ki video ki bangi nga keren ru shpangata ti hapo Bombay kat bangadang don nga kamao ba nga shit ong yeldi nga shit ong ba kumno ba kini hibrio na po kani ka jela ka jongi kim yo ya ka jingtip ka papaka ha ka liang jong ka cancer ti ka way na kidaru banga snai ka video ka long bangan ai ka awareness dan ka jing ai jing mut ha ka ban yakun ya ka ni ka jing pang ba wala nga don da ka we ka channel ka balong dedicated ani ka ba pet binya ya kani ka pang ka jonga ka bagateng voice of hope nga ganwan ra ru kita ki videos ha kani ka channel ka jonga ru kanang ba piru pila ban tip ti ka jingkali ka ba pila ban ong kalong ba kong ha kini ki akli videos ke ba pila ben mi pikran ben da ka katien pareng balay kumta ti nga kwa ba je thu epi ba dei bangam nang ya ka katien la jong nga nang bahaya ka katin na jong nga puli bahaya ka katin na jong nga hikay ro gi kun jong aro da ka katin na jong ti kani kalong limba ka way ka khana ka banga kwa banya thu she pi baro but ya ka khana kanom sngot na klem ka sha na marba kumba ha Instagram ki shitong kong wariti sngot na bahaya ka sha
Ti ke ka bang ko ban ong shapi ka long ba. Ali ngan ya thu ipi yak ni khana kan bang nang shat ya sha mo. Ali. Ti ini di yeng jonga. Na thai play i ya yeng jonga. Habon ki videos. Ti ngan ya thu ipi. Among check sha ka ni ka sha ka lang kan no. Ti no ang ne mo ya ko Kadang abang Disha? Laingot? Inafi, ribha, bat yang atong ini chat saya laingot kibri mah. Ta. Tika khana kalong ba, ha ko begas ngi ngadon po Bombay. Tingadon po Bombay kumba kendai banai Ti hak po mga lit sa Bombay, nga lit siya kata ka hospital. Hak ba kadi ka hospital baki sumar yaki brio ki baruspa. Niki sumar bru yaki brio ki baduk tam niki baduk tam hapo India ya kajing pang cancer. Tiki niki brio ki badan hapo Bombay ki pawan hang ta ki day ki brio ki bakran be tang nakap kakhtien. Bakata ka day kakhtien hindi. Ti tang baki brio ki basu ki bapang ru ki bakran kakhtien hindi ki brio ki badan hata ka hospital ru. Iba peniyad ya kata ka hospital ru ki bon ki kran kakhtien hindi. Nga kamau ba nga jenjar hapan kran hindi nga menang kata kakhtien hindi. Ti ke ka banganang ka day kakhtien pareng. Ti hata ka hospital tang baki don ki brio ki bana po India hindi ru ki don ki brio na bar ki India ki bawan sumar ki brio na Bangladesh ki brio na po African countries ki wan hapo kata ka hospital banwan mancha sumar. Ti kakhtien ka banga shit kran ba ka day kakhtien pareng. Kadang ko kapuaru kabang let siya ko pa ka hospital hakata ka hospital nga kamao bangaya thu ishiki ba nga day itay kintay na po kajela Meghalaya tiki oy na Meghalaya ikata ka Meghalaya ang arifi kan pa yos ngosish pang ka Shillong hiyo nga Shillong ikata ka Shillong kadiya po China kanuk ta ka mensim jonga bani mo wala hikai geography ru henry bun ki brio kim tip pangka jala ka jongi kim tip pangka ta ka sor Shillong ru ti kadu ka ta ka mensim jonga ba nang ta nga kamaro kadi di ka coffee ka bakala tigan simlo di slasha mo di slasha ni di ka slasha ka bang ba kata na pot jong lang farm ti nga kamao ba kat mga sidon bang nang up i doctors na maban up doctor hang ta po Tata Memorial ni siyang kumba san ganta dunado te kan pa nang up i taki doctor nga si ethu kana yaki brius pang kata ka jela ka jongi but namar bang nang hindi nga hapan kranda ka ktien pareng te kat bang nang yathu kana spong jongi ngong ani nga sultana na pangawan na Meghalaya ni shimya kata ka jaj na ki kintay mo ti nang ta gide ka jalaro ko baburom ba ya ki kintay kanuk it was shocking kalong ke ka ba kimlaman mudur ki ang hanasi kalong adu kata ti nga yathu kana nga khalo ba ken spang kata ka jala ka jongi ti kadon ko ka por pade ko banga ongi pi minne banga let siya kaway para ka hospital nga kamao banga kwa bangan sumar na mga don kajing panggintay ti kikam siya yang nga bangan wan bangan sa sumar na mar kajat jonga kade kajat ka pair na ulak jonga ki ongi nga hay ulak jong pi ulak jong pi ujat lalu te bele pi film jat lalu ong ni shim ya ka jat ka jong na kalyang jong ki kemi ti ki ong minum sumar je pi na marba ka jat jong pi kam de ka jat kapa lal ni ka jat lok de namar shabar ka long bala da pi tho bat u shinrang ka jat jong pi kan de ka jat jong u lok jong pi ro tinga ong yele di nga ong ari dangala dan siya Shillong dangala jam na kadi kajing pangam jo ang ba if you know ka katien paringi ong if I get well kadi nga Shillong ba when I get well na mga ngit scam ba ublay ba bahaon pa jam ba nga ti hakapon mga la jam nga wan siya Shillong nga ong ba balada nga ong hang taken balada nga jam na kadi kajing pang nan le akom no kan sa snai ki videos da ka takakhtien ka baki brio barkhat salam sar kin smooth bakin smooth ho kanang bakin tip si sha pang culture ko jongi kin tip si sha pang kumno ba ki long mi ki im kumno ki kin thai ki im kumno ngi wan na ka ta ka jela ka ba tip brio tip lay ba nang ta kumno ngi kum ka jela ngi ilong
ti nakatakadaw nga snai ki videos ki jonga hakaktin pareng ru ti wala kum taru om tang man wan ra ki videos da kaktin pareng henai ting ting ru an wan ra da kakhin kasi ti kata ka dei ka jinga thu kana chpang jonga banang ta isha ru ilas tang long hi na ma shet bang tang isha saw spet pi mo pe bang ne em pe bang ne em ka to ka sha pet Kidan ki bakam di iyong ki shit ong nga bali pidit ka siya ka babalat na dokan ni nga bang ka siya ka ban ilong orange. Hato ka don ni nga katiyan kasi ka ba ong orange. Ngam tip mo katiyan ka ba yan orange. Ama wala dangi wat iya uso so nyam tra ni ong uso nyam tra ni ka pareng ki ong orange. Kalong kay ka ba komik ni. Ang sa wat pa ya kata. Bal ladangi don ni ka katiyan orange da kaktian kasi tela da pitip pilaban comment ru no namar ba ha ka jinglong brieu nei om tang bangi long ki bala ki batip lut ki banang lut henry pade ni la ban ko mangi shong ni la ban learn we can learn from each other ni la ban tip kambanya da ka badan lang da ka baya bentalang da ka baya yarap iwe piwe mo namar ba ko mga shong ya baro om day ki babiang lut ringi don kam ya kajing yarap bar kajing kersan jong iwe piwe ha kajing im kanang bangin laban kentiu ru mo ya ka jala ka jong ni laban kentiu ru ya ka jinglong kentei ka jong ni laban kentiu ru ya man lagi brio ti ngabun bagi kana ngan habli ai shoy kan ka sha ki parlo ki babut yang ki parlo ki bot yang kilong ki ba kersan bet yang mana kapor aban si melodi pati ka shay melodi nang tangan suara i biscuit abang dai tai shik masuk kat biscuit hat ti kuma pi ki parlo janga ki yo asli ka sha ka berit pela berit nama baki di sha tangata ringate da kan ni pela hi bet How you see sa tiet ya pela bakot Shillong kani kadi bakot Mumbai ti manu ban snai tai pala ba tho Shillong an sa tiet ya taka pela na pi kini kin kita ki biscuit ki bang kwaun pen fi duk duk like a donut janga kande tang nam ta ki kun bi long hawat ngala don long lang ta ki mi ki kun nama mga kawa ko may kakana kiyo yang ako ni ngasit pa mo ngasit buona kita ki kanagi ba comic sudaro di hapo Instagram ka mau ba wala nga lapan ba don arwe ki kun ki kliyanga na kungari pidan boyfriend badang tay na mi keliru ki ang kungari pidan lock tungong mi ne kun mi na habe na badang plup so kita di berkomik iki ha ka di ka YouTube jangan fio pinsa yo sengo ki kana berkomik kam tam ni hapo bombi na ya kara ki body ki kana berkomik sudah Tita ka daw, kay iba ka kabad ang siya pi ka lang ba subha ba fin subscribe and like nang ta pensuyo i kana bo bon jat kanang ba dala apoy ka video kan one bit kin ha ka feed jang pi kan one bit kin ha ka video ha ka por pa fit i videos nei kan one bit kin ko bangi shud ang ba kan one ning kong do okay kan sngap ka kana ko mari mitas gi ka di spang ke tingala ra kia do shado pangala mi umman oi ko na kia pi da di nyo ma